kmie ha ryngkat ki rangbah na ka shnong Jalenteng, Raid Nongkynrih, kiba hap hapoh Khyrim Syiemship, ha ka 15 tarik u Naiwieng 2021, ki la tur sha ka ophis u SDO ka Pynursla Sub Division ban dawa pynsangeh ïa ka jingai jingbit NOC ban shna ïa ka power grid, kata ban tei ïa ki tower pynïaid bording elektrik halor ka nongrim ba kam pat don ka jingsngewthuh jingmut ha shnong. Kmie ki la rah lang bad ki placard ryngkat ka jingthoh bad la ruh ha phyllaw ka ophis u SDO ban dawa ïa ki bor bahalor ban sngap ïa ka jingdawa jong ki. Ki longkmie ki la ïathuh ba ki la dawa jingpynshai na u rangbah shnong da kaba ai jingthoh bunsien sha u bad sha ophis u SDO, hynrei ki khlem ïoh kano kano ka jingpynshai kaba pura. Hadien kane u SDO u la khot ïakren ïa ki bad ong ba ka ophis kam lah shuh ban pynsangeh ïa ka kam namar la biang lut ki kot ki sla, hynrei tang ban shu ailad beit ba ka kam kan ïaid beit shakhmat. Hynrei kaei kaba pynlyngngoh shuh shuh ïa ki longkmie bad katto katne ki rangbah ka shnong ka dei halor ka jingpynjari curfew tang ha kata ka shnong, ïa kaba la sdang naduh ka shiteng miet jong ka 7 tarik mynta u bnai, ha kaba ïa ka shnong la kerkut da ki pulit bad ki bor CRPF. We demand justice! We demand justice! No rest! No justice! No rest! Naduh ba sdang ha u April mo, te ha u April ki la ïalum dorbar te ban ai jaka ïa katu ka company power grid mo, ban pynïeng ïa u tower jong ka power grid hangta hapoh Wah Umiew. Kata ka jaka kaba don hapoh shnong Jalenteng jong ngi ha Wah Umiew. Te mar shu tip ïa kata te na ka liang jong ngi ki longkmie katto katne ngi la ïalum kein. Namar ngi sngew pyrshah halor kane ka jingai jaka sha ki company. Balei ngi sngew pyrshah? Namar long kumne phi, naduh mynshuwa ruh ha shnong jong ngi ym ju ai jaka sha kiba shabar. Ngim ju ai jaka. Te namar mynshuwa eh ruh ha ka por ka jinglong rangbah shnong ita iwei i ba la khlad noh. Te ka la don ka jingai jaka da ita i juh hi i trai lum, la ai jaka ïa ka sorkar. Ïa ka forest department la ai jaka. Hynrei da ka bor jong ka shnong, da ka bor jong u paidbah shnong ki la leit weng, ki la leit thait noh ïa kitu ki sainar ki ei ba la wan ker kane ka forest department. Te ka mut namar ha shnong jong ngi hi ngim ju ai jaka sha kiba shabar. Namar balei ka shnong jong ngi, ka area jong ka shnong ka long kaba rit. Hynrei ki nongshong shnong ki nang bun, ka nang mih kiwei ki sngi. Te kumta ngi sngewthuh kan long ka jingeh kaba khraw ha ka lawei jong ngi lada ngi ailad ïa kine ki trai jaka kiba don ha shnong jong ngi. Namar ka long kumne, ha shnong jong ngi ki trai lum, ki trai jaka ki dei kiba shong shabar jong ka shnong jong ngi. Kim dei kiba don ha shnong jong ngi. Ki shu don ïa ka lum, phi sngewthuh em? Ki shu don ïa ka lum ha shnong jong ngi, ïa ka jaka ha shnong jong ngi, hynrei ki shong shabar, shabar shnong pat. Te kumta lada ki ïoh lad hi ban die, ka mut kin die beit ha ka dor kaba heh. Te ka mut lada ngi kum ki trai shnong ngi ailad, ka mut kaei kaban jia ha ka lawei jong ngi? Kan sa poi ka por ba ki khun ki kti jong ngi ne wat ma ngi ruh ngi hap mih noh na la shnong. Ngi hap mih noh na la shnong na ka daw ba ngim don jaka shuh wat ban shong ban sah. Nangta sa kawei ruh, ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba im da ka rep ka riang. Ka rep ka riang ka long ka pliang ja ha shnong jong ngi. Ngi im da ka rep ka riang. Te ka mut lada ngi duh ïa ka kam rep kam riang, ka mut la long kumba knieh noh ïa u khiew ja jong ngi. Te na kata ka daw ka jingïakhih ba kongsan jong ngi ka dei kata. Hadien ba ngi la ai ïa kata ka shithi sha ki nongïalam shnong, sha u rangbah shnong, ngi la pyntip ba ngi sngew pyrshah halor kane. Te kata ka shithi kaba nyngkong kaba ki longkmie ki ïasain 21 ngut, u rangbah shnong um jubab ei ei. Te hadien kane ki longkmie ki la ïalum shuh, para longkmie. Ngi la ïalum shuh, te ngi la ïalang 59 ngut. Ngi la ïasain lang baroh 59 ngut, ngi la ai biang sa kawei ka shithi ban kyrpad ïa u rangbah shnong ba un lum ban wanrah ka jingpynshai ïa ngi halor ka jingai jaka ïa kata ka power grid kaba ngi ngim da tip bha mo ka dei kaei. Te hadien kata lum ïa ngi ha ka 24 tarik ngi la ïoh ban ïashong meeting. Ha ka 24 tarik jong April ngi la ïoh ban ïashong meeting bad kine ki nongïalam shnong, ka committee shnong. Te hadien ba ngi la ïashong meeting hangto, ngi la ïasaid, ngi la ïakren ïa kata mo, ngi la ong ba ngi te ngi sngew pyrshah. Ngi sngew pyrshah mo, te ki ong ba ngin leh kumno namar ka dorbar ka la rai. Te ka dorbar la tip, ka dorbar dei tang ki rangbah suda. Te na ka liang jong ngi ki longkmie te ngi kyrpad beit ba phin sngewbha ban rah lang noh da ka dorbar bad kynthei bad shynrang, ngi la ai jingmut lane da ka meeting mo, da ka jingïalang bad kynthei bad shynrang, bad ngin ïashim lang ïa ka rai hangta keiñ. Lada kaba dei ban ai ruh ngin ïa ai, lada kaba dei ban ym ai ruh yn ïa ai long da ka jingïahun lang te ngi kwah. Hynrei hadien kata, ha kata ka meeting, na ka liang rangbah shnong ong ih ïa kata, ngin ïa lum dorbar biang, ngin sa pyntip pat sha phi ki longkmie. Kata ka long ka jubab. Hynrei hadien kane ngi ki longkmie ngi tip ba ki la pynlong biang ïa ka dorbar. Halor kata ka Power Grid ki la pynlong biang ïa ka dorbar ha ka 26 tarik. Ki la pynlong biang ïa ka dorbar ha 26 tarik. Hynrei ha ka 26 tarik ngi ki longkmie ngi ap khmih lynti ba kin khot ïa ngi mo ban ïabeit, ban khot ïa ngi ban ïakren biang halor kane ka kam. Hynrei ym don, khlem khot shuh ïa ngi, jar jar beit. Te na ka liang pat jong ngi para longkmie ngi ïalum ngi ïalang beit, ngi la ïarai beit ba ngin ïa pyrshah beit halor kane. Te ngi ïalum ngi ïalang kumta. Te ngi ap, ngi ïai ap ïa kata ka jingkhot jong ki nongïalam shnong, ngi ong tharai kin khot, kin khot, kin khot, hynrei em. Haduh ka 30 tarik jong u July wan na ka police department nangne, na OC Pynursla ki wan, ki ong ban tohkit ïa ngi. Ki wan tohkit ïa ngi halor kane ka kam. Ngi bad ki nongïalam shnong lane bad ki nongshong shnong la jong ngim pat ïoh ban ïakren ei ei, ban ïa pynbeit ei ei, hynrei la wan beit nangne napoh ka police department. Bad la shu pynbna ruh hak dak ïa ngi ki longkmie, la jied kyrteng ïa ngi, la da ñiew kyrteng ïa ngi ba ngin mih ha kata ka sngi ban wan tohkit na Pynursla Police Station. Te ngi ha kata ka sngi ïa mih ryntih. Ïa mih ryntih te hooid na ka liang jong Pynursla Police Station ki la tohkit, ki la kylli, ki la ïoh, ki la ïoh ïa ngi kumta, te ngi ruh ngi ïathuh beit kumta hi keiñ kumba long. Te ngi la ïathuh kumta kumba long ter ter. Te hadien kato ruh jar jar hi na ka liang ka shnong, ym don jingkhot ei ei, ym don kata ka jingkhot ei ei, ym ïa pynbeit ei ei bad ngi. Te hadien kane pat, hadien kato ha ka katno tarik ba la wan ban mut ban sih, ban sdang trei. Ngam kynmaw shuh. Ki la sdang wan ban trei te ngi leit khang. Namar ngi la rai beit ba ngin pyrshah te ngi leit khang, ngi ki longkmie ngi leit khang. Te hadien ba ngi la leit khang te kita ki nongtrei la sangeh noh. Te hadien kato te ngi ai shithi biang noh keiñ sha ka shnong mo. Ngi ai shithi biang noh sha ka shnong. Ngi pynpaw beit ba ngi pyrshah beit. Ngi pynpaw hi kumta, ngi thoh kata ka shithi. Hadien kato ngi buh jingthoh, ngi buh jingthoh ei ei noh shane ruh keiñ sha SDO office shane ruh ngi buh jingthoh. Nangta ha i OC hangtei ngi buh ka jingthoh mo, ngi ai jingthoh, ngi buh ka jingkyrpad te. Ym dei ba ngi ong ngi complain ne ngi ïoh ïoh. Hynrei ngi buh ka jingkyrpad keiñ ba ngi kwah mo ban wanrah, kaba ngi kwah eh ka long ban wanrah ïa ka jingïasuh jingmut ha shnong te. Kaba ngi kwah eh ka long ban wanrah ïa ka jingsuh jingmut. Na ka liang jong ngi hooid lada baroh hi ki nongshong shnong ki kwah ban ai, ngi ngim lah lei ei ïa kata ban shim ïa ka majority, ym dei ïa ka rai jong ka, kata kan long haba shai keiñ. Balei ban shu leh, la long noh kumba shu leh um dung. Balei ba tieng tang ban lum lang ruh hana bym long. Ban lum lang bad kynthei bad shynrang hajuh hana bym long. Ka jingmut aïu kata? Na ka liang rangbah shnong, na ka liang ki nongïalam shnong ki ong ban lum lang hajuh ha ka dorbar ym long. Te hooid ha ka dorbar Khasi ym ju lum, ym ju lum bad kynthei bad shynrang, te lah ban lum noh da ka meeting keiñ, na i ong ka dorbar, ong ka meeting. Te nangta hynrei em kum kata. Te na ka liang jong ngi, ngi la wan ïakren hangne, ngi la wan buh kot hangne ruh ha jong i SDO. Hynrei hangne ruh hadien kato la wan mo sha shnong jong ngi. Wan i BDO ei la ïa wan ïakren, ngi la ïakren ïa kata te ngi ong ai da ka public hearing ngi pan. Ka mut ka jingïapynsngew paidbah lang ne. Te ki ha kato shisien ba ki wan ruh kim ai ïa ka rai kaba shai. Khlem lah ban ai ïa ka rai kaba shai. Ki ong hi eh ynda ïa pyrkhat shuwa para ma ngi. Ngi ki longkmie ngi sah shi sah ka um dum. Te hadien kato la khot ïa ki longkmie shane kato katne ngut ki la ïa wan. Te i SDO nangne i ong buh da ka application khnang ba ngin ai ïa kata ka public hearing. Ngin ai ka public hearing, buh ka application hangne. Ïa kata ruh ngi la wan buh ka application. Ngi la buh ka jingkyrpad ba ngin ai ïa ka public hearing ha shnong jong ngi. Hynrei em hi. Khlem buh, he khlem don kata ka jingai public hearing. Te hadien kato pat ha kane katno tarik kumto ki la wan. Wan syndon da ki pulit da ki sot. Ki la wan ha shnong jong ngi pok ban wan trei noh. La shu pynjari ïa kata ka curfew ruh. La shu pynjari ïa kata ka 144 CrPC, ngi kyndit. Namar balei ngi dei ki nongkyndong ngim tip sap kaei kata. Ngim tip. La pynjari ïa kata, khlem don ei ei, khlem don jingkulmar ei ei. Khlem don ïa kita ki longkmie khlem leh ïa. Hynrei balei wan pynjari ïa kata ha shnong jong ngi? Hato sngew dei? Hato sngew don hok? Na ka liang jong ngi, ngi sngewsih bha ïa kane ka jingleh jong ini, jong i Sir i SDO ruh na bynta kane ka jingpynjari ïa kane ka 144 CrPC hapoh shnong jong ngi kaba khlem don ei ei. Shu wan da ki sat hangtai haduh ba la tieng lut, haduh ba ki nongleit lum leit wah ki la kyiuh ki la tieng, balei kumne? Nalor khlem don ka jingpyntip ei ei. Hynrei ki longkmie ki tip haduh kata ka sngi hi kaba ki wan kein ki ïathuh ki ong ba la pynjari hangne da ka 144 CrPC. Hynrei na ka liang ka u rangbah shnong la ïoh ïa kato ka copy. Hynrei u khlem pynbna, khlem pyntip syndon. Hynrei ha ka jingshisha la dei ban pyntip kein ïa ki paidbah. O paidbah, la pynjari hangne ïa ka curfew, wat leh kumta, wat ïaid kumta, wat leit kumta. Hynrei em, ym don. Kaei kane? Kaei kane ka jingleh kane? Ka jingmut aïu ha lyndet jong kane ngi te ngim tip. Ngi te ngi kwah beit ïa kaba shai, haba shit ba ngin ïakren. Hooid, ngi dawa beit ban weng noh mardor ïa ka NOC. Ban pynsangeh noh shuwa ïa ka jingtrei ruh hangtai hapoh Wah Umiew ha shnong jong ngi. Bad ban weng noh ïa kane ka 144 CrPC kata ka curfew ki ong hapoh shnong jong ngi. Namar la tieng wat ban leit lum leit wah ki la bun la kyiuh. Ki bun ba tieng, ong ba la ïoh kumne ki pulit don kiba kylli, kiba tukit mo, ki pulit leit ta sha nongkyndong kham tieng em. Te ïa kata hi kaba ngi dawa eh ban weng ïa ka NOC, ban weng ïa ka curfew, ban weng, ban pynsangeh ruh ïa ka jingtrei ïa ka power grid hapoh Wah Umiew. Kaba nyngkong kaba ngi rung ma ngi, ngi demand beit ïa i SDO ba in ïarap ïa ngi ba in weng noh ïa ka NOC kaba u rangbah shnong u ai khlem ka jingpynshai sha ki paidbah. Ba ki nongshong shnong kim tip ba ka NOC kaba u ai ka agreement aïu ïateh ha shnong. Bad kumno la thoh ïa ta ka NOC. U ai ïa u trei lum ne tip, u ai ïa u power grid ruh ngim tip kata ka NOC na ka liang jong ngi. Te naduh nyngkong ka sngi ngi kum ki longkmie jong ka nongshong shnong hapoh Jalenteng Nongkynrih. Mar shisien tip ïa kane kaei kaei ka khubor ngi la ïa ai da ka jingthoh ban pynsngewthuh u rangbah shnong ha kano ka lynti ïa ngi ki longkmie. Kum ki nongshong shnong ngi sngewthuh ba ngi sngew don ka jingeh ban wan kano kano ka kynja company kaba na Wah ha shnong khlem da don ka jingïasngewthuh lang ki nongshong shnong baroh. Ngim ong eh tang ïa kita ki nongshong dorbar, tang te ki rangbah nongshong dorbar ngi donkam ïa ka jingïasngewthuh lang ha shnong baroh. Ba khnang ba kaei kaei hadien habud ha ka shnong jong ngi kan ym wan kano kano ka jingeh jong ki nongshong shnong. Ngi kum ki longkmie ngi tang shu tip ïa kata naduh nyngkong ka sngi ngi la ïakren, ngi la ïa ai da ka jingthoh sha u rangbah shnong, hynrei u rangbah shnong u sngap la ka sngap. Hadien ngi ai biang kumba shi taïew, hadien ngi ai biang ngi khot ïa u rangbah shnong sha ka jingïalang jong ngi ki longkmie bad ïa ki member shnong hi. Hynrei hadien nangta pat u rangbah shnong u la ai shithi kylla ïa ngi, u la khot pat ïa ngi ha ka 24 tarik jong u bnai April ban ïakren ïa kane. Hynrei ïakren ïa kane ba u rangbah shnong u kyllain da kumtai, u kyllain da kumthe katba ngi nang pyrshah ba wat ai NOC. Ka jingkular ïa ngi i SDO ngi la ïakren ba in ïarap ïa ngi naduh ki por ba mynshuwa ba ngi la wan buh ka jingthoh hangne. Te ngi la ïakren ïa i mynta ngi ong, i ong ba ngi peit beit ïa ka kot ka sla kaba la biang nangtei. Ngi la ïathir hangne ngi ong ba phi khlem peit lang ïa ka jingthoh jong ngi ki longkmie. Namar ngim don president, ngim don secretary, ngi wan kum ki nongshong shnong kiba sngewthuh. Ki don ki longkmie ki bym treh ruh ban snoh kti hangne. Mo, ha ka liang na shnong jong ngi. Hynrei ngi pat ngi don la ka jong ka bynta kiba ïa sngewthuh pat ban ai jingshai lem ïa kine kiba dang tieng mynta ban wan snoh bad ngi ruh. Ngim sngew ei ei na ka bynta jong ki ruh. Namar kane ka jingleh jong ngi lada ngi ïoh ïa kaba bha, ka bha ka shnong baroh kawei. Lada ngi ïoh ïa kaba sniew, ka sniew ka shnong baroh kawei. Ha kawei pat ka liang u Bah R Nongkynrih, rangbah shnong, u la ong ba ka jingai ka NOC ka dei hadien ka rai jong ka dorbar shnong kaba la shong haduh arsien kynthih. U la ong ba ka jingai ka NOC ka dei na ka bynta ka imlang sahlang, kaba dei na ka bynta ka bording elektrik ïa kaba ki paidbah ki la pliang sngewbha namar ka dei ka jingmyntoi ïa baroh lang. Hynrei halor ka jingkynnoh ba um shym la lah ban ai ka jingshai kaba paka ïa katei ka jingbuh ïa ki tower bording elektrik, la kan dei na ka bynta ka jingmyntoi ka shnong ne kiwei pat ki shnong, u la ong ba u khlem ïakren sani halor kane ka bynta, hynrei haba ki pan la pyrkhat na ka bynta ka bha ka miat, te kumta ki khlem pynslem ei ei. U la kubur ba halor ka jingpynjari curfew ha katei ka shnong, da kaba ong ba ka jingpynjari curfew ka dei na ka daw ba ki longkmie ha ka shnong ki la leit ban pynsangeh ïa ka jingtrei ha katei ka jaka kaba don ha Wah Umiew. Na ka liang ka jong ngi te haba ngi ai ïa kane ka NOC. Halor ba ngi ai ïa ka NOC, ngi ai halor ka rai jong ka dorbar shnong. Te namar ka dorbar shnong ka la shong pyrkhat. Arsien ka dorbar shnong. Ka dei na bynta ka imlang sahlang, ki ong ba dei na bynta ka light. Te nga trai haduh kata ka dei na bynta ka light, nga tip kumno. Te hynrei ha ka jingsngewthuh jong ngi ngi sngew ba ka dei ka light. Te mynta ka light te ka mut ngi donkam lut baroh khoit. Naduh ki shnong ki thaw haduh kano kano ngi donkam. Te tang kata hi la ka liang jong ngi te ka mut kum u rangbah shnong te ka mut ba ngi shah ban recommend ïa ka NOC te ngi hap ai, ngi ai ka NOC halor kata hi ka rai jong ka dorbar shnong. Ha ka liang jong ki longkmie te kumba ka long shane te ka mut ka dorbar kam ju don hi ba ngin don lang ki longkmie. Te ka dorbar shnong ka dei ka dorbar kaba ngi ju ïashong tang ki rangbah. Te ka mut haba rai ïa kata ka ban ai ka NOC la rai kata ka dorbar. Te halor ba la rai ngi la ai ïa ka NOC te ka dei tang kata. Em na ka liang jong ngi te ïa kata ngi khlem ngim tip ngim kham da ïakren sani kata. Namar ki shu wan pan na ka liang jong quarantine. Te ka mut ban sei uta u post te ka mut la ka liang ka dorbar. Te ka la ai bor ba ngin ai ka NOC. Te kane kren ban ong ban supply hangne lane shano shano ka mut ngi sngew ba ngi dei ki nong kane ka state Meghalaya ka mut nga ka dei hangne ïa ong nga trai. Te kata wat ma ngi ruh ngi ïoh hi na wei te ka light. Te ngim dei ruh ba pynmih nangne. Te kata hi ka jingpynjari kane ka curfew tu ïa dei ba khang ma ki ong. Nga trai kata kata. Dei ka jingkhang jong ki ba ki leit khang ban trai tau. Te hynrei la ka liang jong te kata ngim da tip ha namar ba shen ma ngi la ai ka NOC. Te ka mut ka dei ka kamram jong ki. Te ngi ai ruh ïa kata halor tau. Por trin. Te ta ba donkam ïa kita ban trai ki por trin. Nga trai ka dei ba khang kita ki kynthei kin. Haba khang ma, haba khang te ka mut, haba ka shnong, ka dorbar shnong ka la ai, ki khang te ka mut. Trai ïoh ki pyndonkam te ka tam. Te ma ngi ruh ngim da.